Jaw mat ki paidbah ha ka por ba wan pan noh ïa ka ram bai dih jong u kpa na ka kmie ka jong u Tynshop. Ki nongshna film jong ka thaiñ Duwar ruh kim ym dei shuh kiba dang sahdien ha ka kam pynmih film. Mynta ki la sdang ruh ban paw ba dang ïakhun kumno ban ïoh ban kiew kjat sa ha ka rynsan pyni film kaba kham heh. To mynta ngin ïa phai khmat khyndiat sa sha kane ka film thymmai kaba la pynmih na ka Ringdur Entertainment bad kaba la ai kyrteng ruh Ka Bor Jong Ka Kiad. La pyntyllun ïa ka khana hapdeng ka jingshah peit matdong jong kawei ka longïing kaba u kpa u la mih tang ban dih kiad. Kane ka jinglong jong u kpa u Tynshop ka ktah ha baroh ki liang, khamtam ruh ha ka imlang ka sahlang, ba haduh ba wat ka samla jong u Tynshop ruh ka ai ïakhlad noh khlem ka nongrim ba skhem bad ruh ka la pynhiar dor beit dei tang na ka daw u kpa jong u. Ïa kane ka film la thmu ban pyllait paidbah ha u 2020, hynrei dei tang na ka daw ka jinglynshop jong u Covid-19, dei tad haduh mynta ka 6 tarik u Jymmang 2022 la ïoh pat ban pyllait ïa ka. Ïa kane ka film la pynbit pynbiang bad ba la thoh ïa ka khana da u Bah Shemphang Tynsong bad ba la ïoh ban act ïa ka bynta kum u nongïalam uba ha khmat eh, u Bah Batistuta Tynsong, katba ka puron kaba la ïoh ban act pyrshah lang lem bad u, kaba la ïoh ruh shibun ka jingithuh na ki nongshong shnong jong ka thaiñ Duwar, kata ka dei ka Shisha Dkhar. Ka la long ka jingkyrkhu ïa ka thaiñ haba phi ïa wan shakhmat ban tur ban pyni ïa la ka jong ka sap. Te kaei kata ka jingsngew ka jong phi ha kaba phi ïoh ban act hapoh jong kane ka film Ka Bor Ka Kiad? Te to, nyngkong eh nga sngewbha ban ai khublei phi paralok baroh. Te ki marajan na jngai, te kiba ju ai jingkyrshan lang ïa ngi na ka por sha ka por. Te nyngkong eh nga sngewbha ban paw ba haba kane ka film kaba ngi act naduh ka long ba naduh u snem 2019. Te ka daw ka jingslem ka long namar ba ka jingwan lynshop jong u khñiang Covid. Te ka slem ïa ngi ban mih ïa kane ka film. Te mynta kane ka film ngi ïoh ban pyni mynta. Te kan ong sngewbha shisha. Te bad kane ka film ka long ruh ba ka ai jingmut shisha ka ïa ngi. Namar ba ka long kata ka jingsneng, ka jingkyntu ïa ngi namar ba ngi ïohi haduh katno ba ka bor kata ka kiad ka pynjot wat ka jingkyrshan, wat hapdeng ki lok ki jor ka la pynjot ka. Te nga sngew ruh ban kyntu ba ngi dei ban wan kyrshan, ban wan peit khnang ïa kane ka film namar ba phi lah ban ïoh shibun ki jingmut haba ïadei bad kane ka film. Ym tang ba ka shu pyni ïa ki jingshop burom ki lok noh, hynrei ka ai ruh ka jingsneng. Te mano ba direct ïa kane ka film? Ïa kane ka film la direct da i Sir Shemphang Tynsong, kiba ngi ju khot i Babu Shem. Iba long ruh i nonghikai te ha War Duwar College, Mursla. Te kaei ka khubor na bynta pat de ban ïawer ban ïa Ban ong ba ban ai sha ki paralok jong ngi, long ba kiba naduh na nongkyndong sha sor, nga sngew ban ïawer ki ban ïa khot, ban khot ïawer ki ba kin wan ban peit lang khnang ïa kane ka film namar ba nga ruh lade long ba nga shu act kum u supporting actor hangto. Te ngam tip kein ïa ka sdang ka kut. Te hadien ba nga la ïohi la wan peit mynne, nga i kein ba kane ka film ka long ba ka ai shisha kata ka jingsneng, ka jingkyntu ïa ngi ki samla. Kumno ba ngin lait, ba ngin kiar na ka kiad. Namar ba ka long ba sniew shisha haduh katta. Ka pynjot, kumba ngi la ïohi hangto film long ba ka pynjot wat ïa ka ïing ka sem hapdeng ki paralok bad kumjuh ba wat hangto film lei long ba wat shi samla ruh ki ïa jot, ki ïa jot kito ki tyngshop burom khmat hangto. Te tang kata hi nga sngew long ba nga sngew ban buh ka jingkyrpad ïa ki paralok kiba na jan na jngai, kiba na sor na kyndong, ki para dong para thaiñ, ba kin wan ban ai jingkyrshan lang ïa ngi. Ynda ngi la pynlait ïa kane ka film shaduh shata sha cinema ruh, nga sngew ban khot ïa ki ba kin wan kyrshan lang ïa ngi. Namar ba kane ka film ka long ba ym dei ba nga shu ruh namar ba nga don bynta hangto. Dei ka i ba ka kit jingmut bha haduh katta katta kane ka film. Paralok baroh, nga sngew ban ong ïa phi ba lada phi shem ba ngi don ka jingduna hangne hangtai, sngewbha map, namar ba ngi kum u briew ngi long, ngi don hi kata ka jingduna hangne hangtai. Khamtam lei namar ba ka dang dei ta ka sien nyngkong ïa ngi ba ngi ïoh ban don bynta ha kane ka film. Te nga sngew ban pan map na phi namar ba lada phi shem ba ngi don ka jingduna hangne hangtai, sngewbha wat nym thew lem. Tang kata, khublei shibun. Khublei shibun ïa phi ruh. Te khublei shibun phi kum u nongshim bynta jong kane ka film. Hato phi sngew kumno ba phi ka la poi sha kane ka por ban release noh ïa kane ka film jong phi, phi sngew kumno? Te na ka liang jong nga te katno nga dap da ka jingsngewkmen, nga dap da ka jingsngewtynnat ruh shibun eh. Namar ba ka dei ka sien nyngkong eh kaba ngi lah ïa angnud baroh shi katto, baroh hi ki para ba ïashim bynta lang ngi lah ïa angnud naduh to ka por la slem. Naduh ka por ba wan u Covid mo. Te ngim lah, ngi lah shu angnud, lah shu ap sah lano kan poi ta ka por te. Khatduh khatwai ka la poi artat kane ka por mynta katno ka sngewtynnat palat, ngi sngewkmen palat ban ïohi ïa kane ka film mo kaba nyngkong eh ba ngin pynpaw sha ki briew kin peit paidbah lang. Te nga ruh tang kata nga sngewtynnat shibun eh kum nong uwei na ki tyngshop bynrap ha kane ka. Te kaei ka khubor kaba phin ïawer pat de ïa ki paidbah ha kano kano ka por ne ha kano kano ka jaka kaban pyni ïa kane ka film, kaei ka khubor kaba phin ong lem sha ki? Te nga na ka liang jong nga hi nga kyrpad ïa ki paidbah baroh ba kin ïa sngewbha ban ïa wan ban ai mynsiem lang ïa ngi ki paid, ïa ngi ki para thaiñ jong ngi hi hangne ha Wah, ïa baroh hi ki para Khasi jong ngi. Namar ba kane ka film kaba ngi la ïa dep shoot ka dei na ka bynta kata ka jingsneng ïa ki briew baroh mo, ïa baroh ki jaitbynriew hi, para briew hi, para Khasi jong ngi hi, kiba la kyrni ha ka kiad. Te da kaba phin peit ka ïa kane ka film phin sa ïoh shibun ki jingsneng, shibun ki jingmut, shibun ki jingmyntoi na ka bynta jong phi. Bad tang kine nga kyrpad ïa phi ba phin ai mynsiem lang ïa ngi kiba ïa shim bynta ha kane ka film. To khublei shibun ba. Ngi la ïohi ha tu ka film namar ba utu u kpa utu actor ba u la kyrni palat ha ka kiad. Te ka ram ba kin bam, ka jingbam kin bam ha ïing ruh ki la duna hap ban pan ram na dukan. Nangta da u khynnah ruh utu actor ruh um ïoh shuh ban leit skul dei na ka daw. Kaei ka scene kaba pynsah jingkynmaw duh ïa phi ha ka por ba phi ïoh ban peit ïa kane ka film? Nam ha ka por ba wan pan noh itu i ba pan ram utu u kpa kane ba kiad ïa ka kiad te ba wan ba i hap ban ai noh ïa ka jingbam jingem.